Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ne ka sngi Saitjaiñ u la leit jurip ïa ka PWD office, Phan Nonglait Park, Brightwell Bungalow ha Barik Point, Anjali Point bad Polo, da ka jingthmu ban pynkup dur thymmai bad ban pynkylluid ïa ka nongbah Shillong. Ha kane ka jingjurip la don lang ki ophisar ka tnat PWD, Urban Affairs bad ka tnat Forest and Environment. U Myntri Rangbah u la pynbna ïa ka plan na ka bynta ban pynkylla ïa ka nongbah Shillong. Ka sorkar ka la dep ban ithuh ïa ka jaka kaba 25 ekar na ka bynta ki jingtei ki project bapher da ka jingthmu ban pynitynnad bad pynkylluid ïa ka nongbah. And creating overall more beautification for Shillong city. So behind me, as you can see, that we have the Barik Point, and this is a PWD land area. There is a plan to completely utilize this to create an open space for the public and some space for the civil hospital, which you can see behind me. So we will be extending space and giving some space from here for the civil hospital so that more beds can come here.